Kabli sibo ni pigi pajba ba i sinpat ngapnya sobai pi shika Voice of Khasi channel hakani kasngi kabamenta ngakwa ban kran kawai ke jingkran kabadon kamba swaban wan kane ke MP election nama hakini kisngi kibamenta don bun ki breu ki ong ba habang ijit kita kinong elam lane kinong mikmat ngim don kamban peji kaperti haringin pej tangi ubreu pada ubreu udah itu berubah start berubah latrain nem taka imlang salang pada ubreu bom don keno tax ni waga jingim jungu ki ong ba kadon kami ban pej kumi uta ubreu das kapi kani ka video nadu ka basdang bat hadu ka bakut ngan ya thu yepi yano pinjet bad yano pin pej haba pijit di kita kin nong yalam kham tam ya kani ka MP election das ngap nadu ka basdang menta bat hadu kebakut pin fasai kedar kamut kumno habang ijit di kita kinong elam dan kita kinong thawan dan kita ki bami khamat na kamantaka jaj benriu ban kren namtaka jing mentoi junga jaj benriu lane na kabantaka imlang salang junga jaj benriu ka CBI jungi bat kham tam ban kren sepang kita ki an ki baklan ban yada yangi ki red pai te hakani ka por kamenta tongin ngap ikani ka video pajba bai sakawai ka jingkali ngaku aban wan ra ipi hakani ka por ka benta kata ka jingkali ka long balengi jet di kita ki nongelam balengi jet di kita ki nong mikmat balengi jet di MLA balengi jet di MDC lane balengi jet di kita ki MP kini ke MP lai ka long ka badon kamba balengi jet di UMP tetong ini ngap ka ni ka por ngaku aban percaya pi ngijit khnang nge kini ki nong yalam lane kita ki nong mi khmat jong ka jaj penru ka CBI jung kham tam hakane ka MP election ka ban sawan bale ngijit UMP ngijit khnang yuta UMP uban long kasur jong ka jaj penru ha parlimen kata ka beningkong berkebaar ngijit khnang yu ni UMP uban long uta ubriu uban lech sa parlimen ban kren ni ki mat ki jura jongga jaj penru kasi bi jungi bat kum juru ban kren yaka kabaya dei pang kayap ka im jongga jaj penru bat om tanganta ban kren ru ye kita ki an ki baklan ban dawa lane ban kerpat lane ban pensengau saka sarkar India ba kadai ban pen urlong ye kita ki jingdawai jongga jaj penru ka CBI jungi ya kita ki an ki baklan banyada ya ka jaj penru ka CBI jungi bat om ta kata ko pai ba bi sngap hai ka ni ka ya ka ni ka video ha ka ni ka por wat nom skip no pej bet adu ka bakut hangta pin sa shai te balengi don kami kita ki an ki baklan te jingkali sakawai wa ban bu akman jong pi kalong balengi don kami kita ki an ki baklan ni don kami kini ki an ki baklan kalong ba pitip ne am hapo jaj hapo ri India ka jaj penriu kasi jungi ka long kata ka jaj penriu kasi ka barit pai lani ka long tang citro hapo ri India ka barit pai ba na kata ka daw ngidon kam ya kita ki an ki baklan ban yada yang ki rit pai balai ngidon kam kini an namar ngiyoi bahaka jaj penriu kasi CBI jungi hakini ki sngi ki bamenta bun ki breu na sabar ki wan sene sari kasi jungi ki bom dei ki khasi ki bana sabar kita ki poiweru ki wan poi sekani ka state meklia kadau ka lomba ki wan kanang sekani ka state meklia kadau kitip baka meklia kam don ni kita ki an ki baklan ban te la kam kita ki poiwer ban te la kam kita ki breu ki bana sabar ba kimdei ban wan haka ni ka state ba I jungi Henry hapori kasi jungi mentanga yo iba ka jingma ka api kan ka jaj penru ka barit pat ba sin ka singi kan salong kata ka jaj penru ka barang khamrit pachusu hala ka jong ka state lane hala ka jong ka jaka ka ba ki kisa ka daw ka long ba lingba ka jingbu hai snong ki breu ki banai sabar ka wanra ka jingma ka jaj penru ka CBI jungi lada ngim don ni kita ki an ki baklan ban yada yang iki try mulu nak kata ka daw ka don kamba yangi banginum pensep ka vote jungi ban tap ka MP election namar kum UMP ka ka kamram jong UMP ka long ba baningkong haban kren yaki ki biyadai sapang
ka judge penru ka CBE cungi haban kren ha parlimen ki bantei ka judge penru ka si cungi haban kren na parlimen ki bawanra kata ka jingmen toy yi trai muluk haban let kren sa parlimen ki ba long ka jingada ka judge penru ka CBE cungi kita ki lat jingada ka judge penru ka CBE cungi ka judge penru ka CBE cungi kadon kami kata ka stay berkani ka stay kan yada yang na kita ki breu ki babon pat kan yada yang na kitu ki breu ki bomde nong India ro na marpitip baka ka Meghalaya ka border bat ka Bangladesh na kata daw ka ab ka jingma ba ya kan ka Meghalaya jungi lani ka ni ka state jungi ladang imdon ni ki an ki baklan ki balongkum ka stay ling namarba kini ki breu ki bana shabar kin sawan buhai snong syakane ka judge menru ka CBE jungi berbaling aku aban ong ba bun ki khasi kim par so tho yele se bun ki breu ki par so tho ki ong omdan breu apa omdan bun ki breu ki bana shabar ki bawan syari ka si jungi kam dai kumta herila fish bishar ba naka wei ke snong shaka wei ke snong naka wei ke jaga shaka wei ke jaga kham tam shakan nong ba shlong ba bun ba ki breu ki bana shabar ki lawan shane sha Meghalaya kadau kalong ki wan shane ban bela singi ki wan shane ban trei ban kta namar balai ki yok ki kam ki jam ki babiang namar balai ki khasi jongiru ki kersan ye kita ki breu ki bana shabar ki ai kam ai jam om tangata ladawan di jingdi ki thet ki arab hariu pardo paras nampat ki kelat ban nyarap na kata kadau ka bu ka jingma ba ye ka jat penru ka CBE jung ban ngakwa ban ong ye pi la ne ngakwa ban ye thu pi tip na ma bo ri ka CBE jung piu i ne am bun ba kini ki breu ki bana shabar ki wan buhai snong ki wan sene kum kita ki breu ki bawan trei kum ki nong ra sana ki baterwai sana na ayo ha ki jaga buta ha ki snong ha ki tan sor kelang kita wa terwai sana ban nang ta ki song ha ki dukan harus surok nang ta ki wan bela kum ki misteri ki trei hapo ri ka CBE jungi bot om dan mano ba komplain ki heri lada piwat ga jingsha lada pilai ka ki pikeli tang ya ka trading license ro kim don kata ka ba ma ba ga judge mendo ka si jungi namar balai kin ngam tip shu ngam la ban kan tho dai mano dai ket kum jing yo i junga baka jingsen syara po Meghalaya ka long ka ba tlat lada khlan am dai ban te la kam ki ki breu ki bana shabar ki bombiang ki kot kisla habaki wan sa ga judge mendo ka CBE jungi na kata ka daw habangi jet ya ki nong ya lam ni don kam ban jet kita ki nong ya lam ki ba pet nakabanta ki try muluk lani ki ba wanra ki ba kren supangga ta ka an ban pen urlong no ka kum ga jingdawa ki pajba jong ka bri unyo trap ya ka sarkar India ban pen urlong no ya ka an ka ba klantam ban ya dai yangi ki try muluk persaka wei ngakwa ban ya tu ipi ki kita ki ba klantam ki an ki ban ya dai ka chat penru ka CBE jungi tong ina sangap mentamo ngan batai pi kendiat kartukat nekat kum ka jingyo jing tip junga pi kum UMP habangi jit UMP am kadau kalong bu unlet ban kran na ka banta ka chat penru ka CBE jungi ka baningkong ka an ka ba klantam ma pori ka CBE jungi kalong ba kadon kam ya kani ka ILP pi kani ka ILP kalong kum kata ka stay kaban yada yang igi try muluk kabayadai gini ki breu ki baret pai ngingi long ki breu ki baret pai tingi don kam ki ka ILP bat ke jing mentoy jing ni ILP ko ki pai ba bi nya kwa ba ne thu ipi lada ka jaj pendu ka si jungi ka yo ka ILP ka long ba ka long ka jing mentoy namar balai kini ki breu ki bana shabar habaki wan sene ki haban siu ki haban penbiang ki kot kisla paper kat kum ka jing dawa jong kata ka an mo ba ki haban pen biang ki kot kisla apa ki wan se ka ri ka CBE jungi teling ba ka ILP ngin tibet lada ki breu ki wan sa shane sha snong jongi la ne shane ka ri ka CBE jungi hatokin sa shi banai ne hatokin sa shi snam la ne hatokin sa kanosi ru ni tibet lada ngi don ni ka ILP here ke ka ba sosi men ta ka long ba ka jaj ban ru ka si jungi kam don ni ka ILP ki breu ki la ban wan sa ang ne kat ka ba ki mon kisah si senam ar senam lai senam sab senam san senam idon ki basa tang si tayo ar tayo ru ki ong bangila saang ne 100% senam ki ong bangila saang ne 10% senam ki ong bangila khang ne
พี่นะกตะกะดาวกะอับกะจิงไมกะจัดมันรูกะ CBE จุงกะอีกะตะกะจิงมากะลองบาลาดาki trai muluk sisin ka snikel ki kalarit pai halaga jongkari hak hakum kata ka por ka ngimla su ban yang ban yada ya ka chat man ru ka CBE chung na kata ka daw balay ngi don kam ban jit UMP ulong uta ubreu uban lech parlemen ban keren dai om tang ban keren henry ban le ru dagi kam ban tho kita ki city suka sarkar India baka hab ban buram ika hok jungi bangi dawa ban aino ika ILP ban yada yangi trai muluk kata ka baningkong berkapaar kaji ka bangi jiti unong ya lam bane uta UMP kalong kum UMP haban leci permanen ban krenru kabayadai sepang ubordar lane kabayadai sepang gitu ki breu ki trai muluk ki basa haki than bordar POE ka eka jing aga jaj menru ka CBE jung uput usam kamtam kini ki trai muluk jungi ki paradok barsnam ki basa gitu ki than bordar ka eka jing ayaki kabaki ki mat ngayu ki mat sibun ki ki jing aga jing em joki ka jing sha sho shadan ka jing sha thombo bat ka jing ya pro ji hakini ki snam ki bladap ya tangi mlalan dei mengikan thok ni kran ni ka jing sha ka ji haki khaput hakini ki po hakini ki snam ki bladap bat takata ko ki paj ba ba ki parado parasnam ki para kasi thang ban rap ban riang ro haga jaka ka jongki kimla ban ledrap pidang pi nganget bikte pakini ki sngi beladap ka jia hapo rika CBE jungi sigi tan jawai mo ba ki trai muluk jungi parado parasnam jungi watang ban ledrap hapen thor ban le thung kba ban ledrap kim yo kalat ban ledrap namar balai kadan ka jia berkitu ki breu ki bara ki bom dei kasi ki ba sa agitu ki tan bordar pi ke ega kamram jong unong yalam UMP lada UMP wa trei hok nam taka jaj penru unlech parlemen ban kran ban penbej no yu put usam ya ka jela mekhalia jungi bat ka asam namar balengi la yo ka taka state mekhalia mo la ka jong ka jela ri uput usam hadu menta udang kenram kadon gajing na kata daw kum UMP ni jit kanang UMP ban lej ban kran ya ka ne ka mat ka jura kabadan kam hapo ri ka CBE jungi ban kabas sosen kalong kita ki parado parasnam jungi kim yo te ban rap aga kandau ka siap lajong kim yo ban rap kim yo ban thong namar balai la penwet yaki te na kata daw ngi jit kanang UMP ban lej sa parlemen ban kerpat ban kran ban pensngau sa sarkar India ban penbej no yu putusam kata ka baar berkebalai ka jaj penru ka CBE jungi POE po ri ka si jungi yaki no ki kam ki haki office ne kino ba ki kerdan bahe lajubat ne am da udakar lajubat ne am da barjala POE bahe kata ki IAS officer bun bet ki badai bet na ki barjala lane na ki we ki bom dei kasi kadau kalong baga ka jaj benru kasi jungi baya ketin kasi jungi syamla kentup haga kernet ka bapra kata ka ba ba namar balai kini ki breu ke pas bai ki exam juki ba per ki pas ba namar balai ki tho aktin na jong te ngi ap tho da aktin English ka kham syam jing yang ini namar ngim de ki parang ngim de kita ki breu ki bla kha ki parang ye ka bangi kram na da aktin parang na dudang KM henry yang la kha ni ke jaj benru kasi bangi kran na aktin kasi te abangi le tho exam ngi le compete perkini ki we ki breu na sabar ki tu ki breu ba na sabar ki tho da aktin na jong tho da kata ktin na jong rengi hap tho da ktin English kata ka long ka ba ba ten re la da itu no ktin jongi sa ka kernit ka ba para ka ika jing ko ka ika jing man toy ka long ba habang le exam kino ki exam ba per exam kamro ni haban tho da ktin na jong te haba tho ktin na jong te ngi la ban common sense la ne ban thau ki kat kum ka jing la jongi na mar ngi so thu ba ya ka ktin la jong kata ka don kamba kane kamat lane ka badan kamba kamat apo rikasi jungi ban pen urlong bersaka weiro aku aban ong yapi kani ka an 371 bun ki bro baka VP kini kisingi baladap ka yang ba ka ong ban pen urlong lane ban dawai ka sarkar India ban ai kani ka an 371 bun ki bersa ka daw kolong kimtip lada kitip kani ka an kalong syakum katakasti ban yada yang iki trai muluk pi ladang yo ikani ka an 371
kadai kata ka an ka ba klan ba wat ka constitution jong kari India ru kamla bantur kelar ladang iyo ikani ka an 371 pitip nem ki Nagaland ki Mizoram kiyo ka ILP la yo ikani ka an 371 ro kiyo na kata ka daw ka sarkar India kamla le ya ki namar balai ki don ki an ki baklan ki banya dai ki judge bener ya ka judge bener joki hari ngipat ngimdon kita ki an ki baklan na kata ka daw hari ladang idon ikani ka an 371 ro kalong ka jingker ku ya ka judge bener ka CBE cungi lada ngi apo ri kasi cungi menta lada ngi siat merat ro umlong lada ngi ku ati do yong ro ngim umlong lada khang lada ngi lek kano ro umlong kadaw kalong bangim don ni kenekaan ki badon ni kenekaan ya ka hok jongki ka baki ki kwa ki yo ba ringi pat ngim yo pi bar sakawero hapo rikasi cumi ba gidon gini ki ya sarkar India moh yo le ka sarkar India ka kwa ba banti yo uranium tingim don de kenekaan 371 ngim don ni kenekaan 371 kamut kalong ka ba ba ini warla kataru nya le hiban banom sya ban ti yune uranium hanrei ladang idon ni kene ka an ka sarkar India kamla ban turklari kata ka hok ka bangi ngidon ladang idon doyong ladang ngi trai muluk ngi ong ba ngim sya epi ban wan ti doyong ngim sya epi wan ti uranium ngim sya epi ban wan turklari ka ya ki jingdon jing em jongi te ladang idon ni kene ka 371 kene ka an am kamut ba iya ka hok jongi kimla bantur kelar ka sarkar India kamla bantur kelar namar balai idon ni kata ka an ka baklan kan ringi apa ori ka sifat ngimdon te na kata ka daw kini ki briu nani ke sarkar India ru ya se ka kwa ba ya banti yo ta uranium la ki ya kita ki marpo kan daw ki badan hapo ori ka CBE jongi te ko ki pai ba bi nya kwa bun percaya pi mentah ya no pinjet pat apa pijet ya ki no alam ni don kam menjadi kita ki MP ki ban kran ni kini ki mat ki banga penso tho la ni ki banga la kran ni pi ido ile doktor ki ejeson kan ila kran ro spanga LP ila kran ro spanga ketin kasi ila kran ro spang uput samban penbet no ila dap kran ka parti VP kala dap kran ya kini ki mat ki badan kamba kum ga chat penru kasi cui ka dei ban yo la ne ki an ki baklan ba kum ga chat penru kasi cui ka dei ban yo te na kata ka daw ko ki paj ba bi don ki bibreu ki ong ba Allah habang ijit ya kinong mikmat ngin jit di kaparti ni ngin pet di ubreu ngin jit di ubreu dan gibaong ba kini singi bladap ngin jit ya ubreu la biang lada ubreu la treiba ne uta ubreu dan kadak sne ga jing im jung ul ne uta ubreu de ubreu ba ro blei la ne ro hok la ne ubreu ba im khoi im subama tingin jit ya kum uta ubreu heringa chukwa ban ong ngi lada uta ubreu dan katakan nongrem ke bas kam ban trei nam taka imlang salang ban trei na kapta ki trai muluk hari ulada ule jerung sikata ka parti ka bomdon ka mensim ban trei nam taki trai muluk ka long le no namar ka parti bad u kandidat ki haban ya song tho jingmut ki haban don betang ka we kan nongrem te u kandidat umla ban penken ia kata kan nongrem jong kata ka parti na kata ka daw ko ki pai ba be akwa ban pensai pi aba pijit je ki nong alam om dei ban pej ubreu haban pej ka parti kan namar ka parti kadai ka ba khamalor ban utu kandidat ka parti kadai ka ba la ban sensariat wat je katukan nongrem ka ba utu kandidat ulada udon kata kan nongrem ka ba scam la ne kan nongrem ban trai hok nam taka judge menru ka CBE cungi Henry lada ka tu ka parti pat kamdon kata ka nongrem ka ba scam la ne kamdon kata kan nongrem ban trai na ka pentaki trai muluk kalong utu kandidat haban pen ko ngu bet ya ka jing ong jong ka tu ka parti na kata ka daw nga ong ngi pi ko ki pai pa be haba pijit ya ki nong elam wat pet ya ka ya u breu pet ya ka parti te ide ban pet bai kata ka parti namar ka parti ke kata ka kabadon ki nongrim ki baklan ki baskam te hapo me khalia na shukwa ban kantu ya pi lane ban khot ya pi ka judge menru ban wan ka jing ya teli ka long ba tungin pet ya kata ka parti bagani ka parti po me khalia ngayu ka parti VP ka yang ya ka nongrim ka ba yada yang trai muluk ka ba let sa parlimen lingba UMP da UMP pan kran yi mat ki jura ki biadai sepang
yap ka im jong ka jaj penru ka CBE jungi te lada ngi jet yo ubreu ngi pe je ubreu kembut labakla lada kata ka parti kamdon kata ka bantrei na ka benta ki trai muluk pijet yo to ubreu unum la le namar lada katu ka parti ka ya le persya badutu kandidat kan suong baju tu kandidat mem dai ban keren yakini kinong rim jome namar ki aper bakan nong rim jongi ka parti te uhaban pen kongu yaki bor bahalor uhaban pen kongu yaki tuki he jong ka tu ka parti na kata ka daw ko ki paj ba nga kentu yapi haba pijet yakane ke MP election ka bansawan jit ya ka parti bat hapo me khlia kat kum ka jing yo jonga ngamdei ban keren sarong namar balai kadon ka wi ka kentin ka baong ba kata ka ka kentin jong play ko ong ba ka jing sarong ka wana shwa ka jing jot te na kata ka daw ngam keren ka jing sarong ringa keren ka jing sorit nga yo ba hapo ri kasi jongi nga kendu kilong kemilong pa kendu ki kun samla kan thei bat senrang ke ka thong jungi ka long ba habang keli ki yanongin ya kerjan no mentaka sakani ka by election ka bansawan ka jubab jungi ka long mentate nginang pan klan susu ya ka voice of the people party kata ka jing jubab jungi pai pa kan tena kata ka daw ngasa keli ki na ka daw ka ba PPJ ya ka voice of the people party ka jubab jungi ka long ba kani ka voice of the people party kadai kata ka party ka ba yang sisa banyada yang iki trai muluk pat om tang kata kadai ka party ka ba wanra kaya ka jingkala haka state ba i jongi namar ka state ba i jongi kadai kata ka state ka ba bam saptam om dei banga syukran ya kata mo ngayos ngau ya kata ka kentin kadai no Amit Shah teh na Amit Shah Ukraine ba ong ba hapo ri India ka jela ka babam saptam kadai ka jela Meghalaya na kata ka daw nasa ong ba ka jela jungi kalong kata ka jela ka babam sapa te ngamtip mano babam sap ngamtip ya kata dari tang uble yu iya kata mo hari ka ka ba ki paj ba apat ki ong bangim kwa syu banjit ya ki ju sgeju hari ni haban jit no i kata ka ba thamai ban nadu ka MLA ki ong ila dabjit tang sangut ki MLA ban nang ta ka MP election i Dr. Ricky Jason kon ila job bat kum juru ya hakani ka kenti ka bamenta yu uni UMP uba ka caj pendu ka si jungi kan sapha sa parlimen ki ong bangin jet ya i Dr. Parskam Marbo kani kadai ka sur na ki pajba jong ka bri uenyo trap hoy ki don betukat ne ki bom kersan ya kata teng ngi yaki nama kadai ka hok jong ki banjit ya uta unong yalam te henry naki babun balang naki pajba tengayo i baik ba ki ong ba menta ka kenti nginang pan klan susu ya ka voice of the people party nakata ka daw ko ki pajba ba i pisoto ba hatongin jit ya u yungin pej u breu na ngin pej ya ka party la dangin jit ya ki nong yalam ka jubab nanga kalong to jit ya ka party namar lada pijit ya u breu lada ka tu ka parti kaya per kan nongrem bat kan nongrem jong utu u kandidat haka bakadu ka tu ka parti ka job u haban ko ngu bet kat ba pha ki tu ki bahalor kat ka ba pha ka tu ka parti lada udon ka men simban train tekari bat ka jaj benru Henry lada kata ka parti kamdon ban train ka benta ki trai muluk long le no lada job kum uta u kandidat unsa ko ngu bet kat ba ong ka tu ka parti na kata ka daw ko ki paj ba bi aku aban bersaya pi menta haba pi jet hakani ka by election MP jet ka parti hapo Meghalaya ba ong mga Henry baro ki paj ba jong ka bri uhenyo trap ki ong ba ngin jet ka parti VP na kata ka daw tungin jet kani ka parti VP ngin wanra ka jingkala ka jaj penru ka CBE jungi bat om takata ngin sayu ki jingkala nang nei sekemat lingba ka jing snok tilang jonga bat jong pi da ka bangi ai ka kti kamon ka kti ka diang ya ka voice of the people party te koble shibun ini ki jing wan page jong pi kini ka video saya like but share but subscribe lada pisau tenan
dengan senang penmi susu ki kubor ki baya dai sipang ka chat penro ka CBE chung tong ini kersan met bat men sim ni ka voice of the people party bat ngin yo iru ka jingjob bat ka lama kan kawe biang bat uta upra ya ka ba ka chat penro ka CBE chung ki chat pendon kam haman laki thleu yang ki ju pendon kam yu ne upra bat ka jingmut chung ne upra kalong ban pe no ikita ki ya kino kiba tray da kajing pam sap kajing pampong kaba ublay rum sa soba ki bro kum sa soba te nakata kata tongen penjob yune upra ubal syaitan haying asam jungi kabang syait pendon kam men step mensiru habang iswa bangin jet ki khaw mo ki pendon kam yune upra te tongen ya penjob kan yu ta upra la jong te kublay sibun e pa ba ni baga jing ngap jong pi kan ai jing mentoy yang ngaru lane ka jing kermen yang ngaru lane ka jing syur yang ngaru banganan keren baik ka jing sya jong ka jat penreu te kublay sibun e hakani ka por ka mentah kublay